halo guys, kasih ke komen berkebesuk mentah jom berkhoj dan mentah kan kasih nayo lat sistem banwan hapok jom kan pak ka nan polok mah baik ni kali kabar jom ka nan polok dan mentah ngan palung tepok dengan seperti ini ya kita bentah bapher hapok jom kan pak hapok jom kan nan polok kan kadai kita bawa katai. Hey guys, mentang ilayo bandrung hapok jong kanika pack lani hapok jong kanan polok te ngatapen i mentah ya bentak bapher hapok jong kanan polok te kumbang laong ipim ne bangan sapen i ki jaka ki bentak ki bapher hapok jong kanika nan polok te mentahang ni pio i kanika kabadon hapok jong kanika nan polok kanika kanika way kaba pensutan bah kam tame na kabenta jong kibriu kibawan pekai hapok jong kanika pak kibriu kibawan ya lek kai ngotenat kibriu kibawan bam leer hapok jong kanika pak te mentah ngan ya lambiang ya pi sa syawai pat teang ne mentah pio i kini kisentiu kiba itenat ha pek kisentiu ngan pen i pi kini kisentiu kiba don hapok jong kanika nan polok pek kanu kajing itenat jong kini kisentiu tekane kadai ka jong kane kanan polok apo jong kane ka jaka ka ka he ba pek kidok haru kibun apo jong kane ka man sapin iya pi sibit ya kidok ha kibru kibawan apo jong kane ka jakaru kia rush ba namar kila adaptif lupa bagani ka jaka hang ni ong kalau ka jaka ka ba internet na kata kadau kibru kibawan apo jong kane ka jaka kia rush ba kia bun ba pet yo yang ni mentah kini ki briu lani kini ki kena ki lek kai hapo jong kini ki but hapo jong ki but ki jong ki bat ki ayat hajrong jong kanika te pengen ben iya pi kanika dai jaka ka bahkli jong ka nan polok pet ki pung ru hajkli jong kanika pung ka bahe kadan kawai ka pung ka barit kani kadai kapung kaparit te apo jong kani kapung kidon ru pidok ha na trengan sapen iya pi ndang lapo hejan te ke jaka yat kai pengat ha kani ka bentah ka biang ba pe ka biang ba ka jaka lek kai ka jaka wan yat kai pengat pe pe kani ka ding ni ding kse mo ding kse bilap kani kading ni kila panwandur ba kila khap panwandur ba itenan ba kani kading uni usentiu ni pe natrai haki jaka haki sino ki kau jongiru kila bendan kum kini ki jat sentiu pe pio ina siapa siliang ngiawan kani ka jaka ni ba pio imtah po jong kanika video kadai ka jaka lani ka bentah bandrung ningkong sapo jong kanika pak lani hapo jong kanika pung nan polok te kalenti ter kibriu hang tu yayat ngiyo yang tu kibriu kadai ka jaka nang tu ngiawan meneh na ka tu ka bentah ha kani ka bentah kalong ka jaka lani kalong ka bentah ka ba internet bah bab kapengat bah ha kane kabentah kafiru kamda yo tikna namar kajingka terngeu jong kini kiding pek sibun bah kiding kika terngeu ya kasni ha kane kapor te ha kapor men tengiru ada piwan kane kajaka ka long kapengat bah nang ni kan yo iba ya kane kapung kabarit ni mentang dia yo ilut ya kan kapung kabarit hakane ka jaka bat kajing don jong tu kiding di bab phangap ke internet bah hapdeng jong kane kapung kabarit kabadon hakli jong kane kapung kabahe ka jaka ni kalau ka jaka internet bah pe
bas ba jika ki plang ru ha kan ni ka bentang ki lalong tik kumba lada lakbo kenang ya kini ki plang ha kan ni ka jika bat kan ni hang ni kalong ka jaka ka balong sharing kendiat te nak mentai jong ki briu kadai ka jaka ka ba itanat dah ki briu kam tam ki kena tamlah iwan hapo jong kene ka jaka bar ki songkai pengat namar kumbang laong cibun bah ki benta ha kane ka jaka kalom ka bapengat bah namar ka jengka sengiu jong kiding sibun bah kiding ka sengiu ha kini ke benta na kata kadau pe ki briu ha kani ke benta on ki bun bah pe ki bun bah ki briu pe nyo i hang ne mentah kini ki briu lane kini ki kena ki lek kai hapo jong kini ki bot hapo jong ki bot ki jong ki bat ki ayat hajrong jong kanika kanu ke jing tenat ya ki baki ayat kai hajrong jong kanika pung pej telada piwan apo jong kanika jika lane telada piwan apo jong kanika nan polok te hanne ngilaban yo iya kanika wei ka dukan lane ngilaban ong ka restoran hang tu ngilaban yo ya ki jinbam lane ngilaban yo ya ka sha nak benta jong pi telada piwan hapo jong kanika pak te lada pilap kumnor pilap katengan pilaban lek ha katu ka jaka hapo jong katu ka restoran pilaban yo ki jingbam lani ya kasha nak benta jong pi kane ning yo i menta kane hang ne kadai ka jingking jong kane ka nan polok ke jingking jong kanika nan polok ha ke jing sha ngila ban le ha tu ke jaka andre menta ka ni ka khang te menta ka ni ka khang bro ar liang ka khang te nginam la ban le hapo lane ha jorong jong ka tu ka jingking pe kanika dei ke jaka ha ka ba lada ki briu ki wan lani ki beri kwa bani simenta na kebenta ban syong ya kini ki ling ki jong ki te kila ban yo kila ban sim na kane ka jaka kane ka deka kat ling ngila ban ong mo hapo jong ka ne ka nan pulok